Youth Social Cultural Organization Nong Sangu menta kasngi kalai tarik naiwing kala penlong ya ka open to all knockout football tournament ha ka madan lekai ha ka snong Nong Sangu Ribhoi district. Ha ka baka jing temu ban penlong ya ka take tournament ka dehi kumshi benta ban ai man sim bat ban kentiu ya ki kun samla ka than bat ka tem Ribhoi hi barok ka wei bat bakin lait na ka jing bam jing de ka basniu bat bakin yo ya ka met ka bakot ka bakhia. Bat ki team lane ki kun hun ki bawan yeshim benta ha ka take tournament ki don lai pu pratli kata ka bakentup ya kasnong Nong Sangu bat ki wei de kisnong ki bamarjan. Bat ha ka take kasngi ka jing ya kun ka long hapdeng ka Junior United Umsning persya ya ka lum ka sports club. Ha ka ba ka jing ya kun hapdeng ki teki artli ki team ka long ka bay khat bha bat ka lum ka sports club kala job da lai gol la shi gol ling ba ka tiebreaker. Ya ka take tournament la yarap bat la baiting ka da uba bipul thank you ubadei president ka Ribhoi Youth Federation Central Body. Bat ka cash prize lane ka song pisa jong ka take tournament ka long lai pho 1000 sheki ba job bat khatsan 1000 sheki bawan baar. Bat ha ka take sngi na kaliang ka Youth Social Cultural Organization Nong Sangu kalabu da ka memorandum show president ka PDF uba Ivan Marbanyang habaya dei bat ka jingpen bha ya ka madani lekai ha ka take snong kita kilong ka retaining wall gallery bat ka mini stadium. Bat lapoi bania sakilang ha ka take jing lekai da president ka PDF uba Ivan Marbanyang kum ukongsan u secretary ka RBDSA uba adoption rentat yang kum usembut kongsan urang ba snong jong ka snong Nong Sangu uba lamprang kamdet ki nong kit kam jong ka Youth Social Cultural Organization Nong Sangu ki ba kentup yo advisor utemen basan PL Nongpo u secretary uba broken nongse lembat kiwei. Bat ha ka take sngi la sakilang ru da ki riurang ba ki long kami ki kun samla lembat ki knaret. Ngakwa ban kren yapi ki nong eleka iram ba syong ilamai phang ya ka jingkot ka jingkia ngakwa ban berap shosho bamba pi ki nong eleka ba pidan la du ka mensian pidan ka jingskau kia pi angnut ba ka nomkot tanghani ka madan Nong Sangu kamkot tangah po ka district kamkot tangah po ka state idan kam ini isi ba menta bangin mi syakmat haki national ba haki international ni de bandan ni kata kajing anglo ka banang kam nakwa ban muat phang ya kani galong kajing kot kajing khia ni dan kam la dangim non kajing kot kajing khia tam shiteng jo kani kajing re kairo nyimla banyo nyimla ban pendap namar nila tuat nila phat ni dan kam ya kajing kot kajing khia bat ka ba kongsan ka ba kumlo bagi yo kalong ba ka ba kongsan galong pinkiar hakini iski ba menta ya kajing bam kajing di kham ta mini iski ka ba kare menta ikon samla ban pesnil omdei tang ya met ke jongpi ya kijing mut kijing perkat wadi kijing anut ke jongpi ke ba kikmel lenti ba pinkiu syakmat ba pinpet ya kai kijing anut ke jongpi ngikut tang ha ka siteng karta namar kala jor kini isi menta bangin nang mansumar kelas dang bangin sya yalam bakla hakini kijing bam kijing di ki drugs kijing pesnil kini isi ba menta kam tam kamdei akan nongba wat hadu nong kendang kata ko banengkong ko ba bidang kam ba sumar ba pinyo ya kajikot kajikya kajing bam kajing di kajongpi golong ka babiang ka por tri kam tri jam kajongpi ka por kalau ka badan kam akadan ka por banileka kadan ka por bantia bat kadan ka por ya ki baro kam ta bi ki badan ban syang benta hakani ka tournament ka ba ini malang ki beriu ki bat tibriu tiblai teng kajing tibriu bat kata kajing tiblai ki jungi kandon syuk ngakwa ban penkenal bang yimdon syuk ya ka akwar gini isi ban menta ban burom la kalong haying asam ya imei ya ipa ki men ki para ya kinong simsyar sinong lani kinong syong sinong hakini isi mementa kelas tang ban herdor ko ki para somla ki bedan nakani ke jiwa skau ami akran ni kani
balas.